Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka office jong block development officer Maukon Road Block East Kasales District ringkat ke jingit relang bat ka office ICDS katanat ka koit ka khia bat ka World Vision haka arterik unai weng arjar khatfra kala penlong ya ke jing ai jing hikai ka bakerpang haka por mensngi bat da ke jingit tem ya pot da jing ruai niam haka por janmet halor ke jing sha yalam bakla ki pait ba ka snong lunching kat hado bakim tre shu ban shimenta hagi skim jaga sarkar kapala wanra e ka jing e kinong yalam snong bat ki officer ki bapentre kam ya ki skim bapher hagani ka sngi la yo e ka jing kran no ba LT tariang video US Hockey Program Manager ka World Vision India Dr. TS Nongklau Director of Health Services MI bat usodar ka snong lunching uba Raison Nongrum lapenya e ka jing yalang da ka Dr. ICM Block Medical Officer bat lapen ipo ipeng ya ka jing yalang da ke jing ruai na ki nong bala shispa sngi bat na ka choir jong ki samla jong ni ka snong la sakhi ba ki pait ba jong snong lunching kelawani shimenta shirham ban sngap ya ki jing hikai 90% hakani ka jing injection MRT ni yo 90% ba ka score jong ni ka long ka pass mark ka long ba khandai pol khandai percent lunda kunta ka sarkar India ka aban tentu sibun ki schemes ki bayi ba kucing kucing kia ti nama kini kilo kilo dan kam bahana utaman tu kedir ka kai kia jong ngan syutu ipi baki balale ha hadu mentah kita degi belayo apalat ya ka khandai percent ka east jaintia ka west jaintia ka southwest garu ka south garu hills ini kilo hadu palat ya ka 90%. Bagaimana semua beribu bagi para marjan jogging ki state tiba para marjan kawai ke Christian state kaba kiba bon tam ke Kristen kiba sku tho shisha ya ka Bible Kristen kiba sku tho shisha ya jong Kristen ba pitet ka misal zulu bala campaign ki ono shispa 100% ha ka Christian state kaba sai shi boni ki brio ki jong blai kaba sai shi boni ki missionary kila ba sku tho ya ka kompak jo ki Kristen kiba shisha ki badan hantu ki shim hantu shispa na ka shispa ya kini ke MRT max bisul subala vaksin tapi babur ki programs juga help Mizoram mereka way na ki Christian state let's say abang ko balong ni kayo sibun bha ka score bha ka percentage nama karukam perkhat joki kumalong video mereka mindset joki kadon ha kata ka balong positive ha kata ka ba dei jatang ka ba on tan bali perkhat tang ya ba shit smil ya balong negative teng perkhat tang ya ba sha yo ja no batin ka tu wan ka tu bring dan kam dan perkhat syakmat dan pensel ki ba blok ya ka dia ni hakani rajun singshan ikmirin dia lawe bapernan imlang sanang magari yang ingin jaga bersih ingin yaslog dilang yana kariman mintin tungin ya beshar kacinshan ya kacindong in rechachman namar lakari ka inyen dan jingsni tungin ino ya jingeti ban lap ya ke jing shisha na ka ika daw ba ki kat do ka ni gilong yin kim kwa shu ban yeshimenta haki skim sarkar hasnong lunching layo ban ya kren bat ki kat do ka ni gilong kemi ki balapatai ba ki don ki brio ki banabar ki bawan hikai bakla ba adhar udai unreo ubala penting pens area ki pait ba kat hado ba kim kwa shu ban sei pisana bank ni late tap vote namar ki kwa ba kin im palai jai Mencuang antre ban sim yuk sem sukal ni ban sim yuk harusan namar ba masuk bakla mak jingat be cuma Kata kay long mano buwan pa su pi na long pisang ibig mano buwan batay pi ba. Ano batay de. Dai nga su
berkelahi mengati. Mencuang ketai mentang kalau suatu malah aja. Wat kau permit ro. Kalau di sedang yo mau kau permit tambah ngam let beli akaun. Nedo sedang an mi unu an let beli akaun. Menyo ya kekat lacong dengan let beli sugen. Hedo kan mentar ngapat let beli tak kan. Ta kino pensyai ki ong balai pim chim shu ki ong balai ki ong modai sik. Tidak kecil tu. Deh pun macam kumtahi lah ong met namar por kalau acam deh. Tambah nami pat kuwe na kuwe snem ro. Long kem patcan. Kecil snem keng let cerita ngasau kumban yap no. Sibit lepas yang sau kum yap no. Kata kecil sekri kayak deh pat try. Lepas pat yang ngasau kum long kumcu si kumcu. Aduh kat kende kisnim ta. Marang langsung thok ke namar kede deh tang kecil pen kre simet kecil sung thok conga. Tôi te ngapun sen bos ka tu ngayai ben nga lelang bat kitu ki nabar ken ben let ya lap let rung yeng ru ngakloi pha ben let ngakloi ben sikri tang le ta ta por ba pisai lam bakla pi bam dak e haba pi ong pintre shu ban chim shu khau shu tu hab bela don lang bat ki lok da bela kita da tai chu tai tam ni song sam ni kan ni ka trong su thu bakla ka bakong san tam la ban ong ba dei lang ba kata ka jing ong ba jing wan wadha be adhar lang bata wong kum no adhar be ko adhar ai ong ni ra yang ke ni ra long chan do la lembaru kumta la long tan la tibus na mahracar khat pramon tan acar khat pram long ke por ero long gala chan de pi kam le tabut ha kan isngi ngalet tabangam kata ngam kilawan hi men step hieng kilawan ya selok ton nai le tebot kilawan ai ga kot ke bal keniap kendir ru ong namarum long su ban tebot menta namar po mesin ru ila don ulat har lempar la le ta long ngelasa kud hapok ti sungi te ki ong ta taulat la har lempar te ngapat long baro sisir ngam le tebot ngasuper khat ben marwe en ra chan met te bedai ro gesngi ba piang tempau ngi sat piang tempau te piang tempau le chan met ngalek be le tebot long kumta nên ta phát thì nó phát vấn ta đã long hi cũng đây cũng chưa đã long qua thì mình về sim lang cũng gì para song snow mình về trai lang cũng cái này cái cầm mình năng về cái snow cái thao cái này đơn ti mình chạy làm bạc lan rồi long chúng ta habakidon ki long yeng ki bala kantai ya scheme sarkar kador bar shnong lenching bat video Maukan Row block kim sim la hun man shu pek kai ne ngap jar nrei ki sim ya karai banam kan randien bagadai ga kamram jongki ban lek pensyai kala syagi pai ba khnang bagitu ki breu ki bawan yalam bakla kinam yo bor bat menta kat dangni kisni ki breu ki las dang sungthu ya ki jingdon kam ya ki scheme sarkar Ishim ka records ngulap ba ki don ki shnong out of 66 VCs iran ba san regularly VC up to 8 VCs ma do pratali kim da try kam ha ki shnong ki tiang mania chakmat delada ki don hato ka shnong mana ko mangne po len chim ngiwan kindon eta malai puyeng ki batre ini kwa amno ngi ong ba em baro khot ki nong sosnong ki de bentre ngi lale ki ni ka campaign ngi na ko ki snog den re ba sultanat pakalong ba menta hi kalong ba ki snog ngi la chan yo 100% ba kin long active ngi ap menta sai ki linching bangin ai na ko order ki bentre this is the final actually ka campaign jungi ko kan yu patnia khun ye ki ni ki jinga nget bi ki jinga sha si jing so bakla ini ki bre de hang bai di ba ka energy asi kalau menta ba ni batang sa ngi kesnong kalau kowe ke ni wa lindo tawa ka sultanat meh kini kila ada pentemai adi bingil ai kenduk bi kinong elam cuba kesnong kila ada pentemai kinong elam BC kinan chim no ka wa koda hang ni len ching la ai ko wa koda ndi ti stangka jing pre sekmat de ki don ki job card huda hang yo report na kesnong kumhang ni apo len ching ha jongsha anta wat apo wat lindo bas ki wi snong de kilong no ba kim tre su bantre ande om ba ki don kata ka jinget ki ba ni anta hindai ki brew ki septieng ma kim so ti kana te ka ba pelong mini programs ka ja yu ki brew ki long confident bin ngah to kam le ken me ki om ba lima to adhar dari don 666 ya na kalian jongi yang to
ngi kloy banyak keren la lagi kwa ka jumpa ngi kloy man percaya ngi lek nak wisno bangi imita NRJS ke sedang kian ka bai dia ke skim PMAY la ni IY kidan ki tre so ban tre ngi yo ka report ba kau iwei nang ni na posno apa ngi lek jo tagging ni ki bandang yo ba temai yang ngi tre so ke skim yang PMAY ya ka PMAY mo ka skim yang beduk de nangka kawai po nong ko pagi di skim barem iwani kendo inga yang ba ngi ngak babe bangim tre sementara kita sedang banyak sekat. We are very positive ba jingwan ni kumi doktor nong kelawang ni kata sibit ngwan si ADCA ba ni snow yo jekermen ba nong ba kisnong sedang ban ki sementara yo ba support nak buat ni rang ba snow kirang ba snow bang ini maila kumi gini gijai ka jing penhikai ki ba jaka banwara ka jing sok lani ka jing ha ka snow kirang wara mai jing kada limbai ni program ni kerman bagi beliau kita banyo yaki banyo vaccination mo kini amar vaccination de fi imene nyo to ligisnong kamen rea begitu in ligisnong itu kila yo 6% ha ka kena school bagi kena imam school ha to gasnong bar fa ada banai vaccination ini kini kan lo ke example yaki bagi gisnong ibam tre banyo vaccination ya ka bai dapat sekwi bagi skim ba kalong kawiri kini ka coverage mo da PHHAY kidon kilong soknong mensua kila penpai dia ling bagi ni program ling la alex so soknong ba kile mo kiwan man sedang manwa piang ye ki coverage joki ni sotuna dia kata dia da kabawan kum ni ngi yo ba kini kilong soknong kidon ye confidence belong ngila sya ilam bakala ngila sya ilam bakala hari ni diberi basuan batai sisin lano dingin minta ngi kam nakalian ko office ng minum sengap ngi keren wa BBC ngi yo support dai deputy commissioner manong manginum ai la dia kumini jing hikai manong ba ban peso thu baklai gibre dia da ka bay trai lang bat kasdong ba katau nata ba ka district administration ngi kerman ngin harus ngi la ban rat sundon ni kini kejai jing ni ha ga jing ngau ga jongi ka long program ka ba job bar ga jing job ka jongka ka long ba hadin ba kum ka sinong ni lamat i ga jing e bar kata ga jing e ga jongi kam dei ka pang ga stom handai ga jing e ka long ba ki binong song sinong kim tre ban si menta ha ki ba bon ki kam pen roi kan tu pro wat ki kam sinong kam thau namar kadon ga jing ngau ga jongki ba kala biang ye ki ba ki nom le e su ba ki nom don benta su ba ki im lang salang namar ka por kala chan ko di daga jingle jongki kalawan ra ya ka jing tko ha ka roi ka par ha ka jidai bar ka surka bar ki don hadu mentaki no sunong jingi ki bom tre watang ban tre gini ka skim sis pas ngiru hadin kata ki don ki bom tre ban ai gini ka injection tinang tapde ha ka dei bat ka sensyar ka khadaru ni don akini ka sunong jingi kumba khandai spa tam e ki butas henry ki ba wan thebot ki ba absent ha ka jing thebot ki don kumba ars pa tam pada habang ngila reset seki ke ai kadau ba kila le kuni let's say kidon kim don hasinong le ne let's say kidon na pedang jingpang re ngila lap ba leng ba ka analyze wing jongki nong song sinong ni ka bangi la boy ki researcher ni lap ye ki ba kidai ki ba kwat ba kya kidai ki ba bit ki ba biang bat ki dai ru ki ba don hasinong henry kim tre pada habang ngila persang man kli ki balai kim tre ngim tre na marba ka tu machine kadai ke balaling adhar kadai kita kacing ke ba iya kendo na ki job kat holder ki badon kumba an arspa sampusan ndai ki ba participate ban lecture ki don kumba cispa sampo ye di kita ki cispa pada ki ba absen kamu dai ki ba persya ndai ki don na padeng jongki ki ba la yebit ye biang ki kam ki jam ki don ki ba ladon la ga jong ka bri trei ke jongki di kimla ban lechon lang khang ta ndai wala kataro kidon hikiba ki bom tre ban lek namar kidon kata kacing ngau sugi la dengan lek belajop kan ngahap lek cabang pada bangan simpisa bat ketu ke bang pade kala don kaling bat adhar kade kita na kaling sinong hadu mentahi ngim la ban tik action iki ngihap ban perkhat ru ye gari action pat naki yo kata iki imam salam di na kaling sinong hadu menta meneh ye lek ban ai ka counseling ha kador bar sinong ngila kro yeki bat ngila pensutu iki pe la da pim tre mapi kan long kecing tu ikas nong hibro hoi dia kelas derbar ka pangila long mengini kila don kata kacing sedang wat kita kibriu kibala pen pai no ia ka job kat ia ka resun kat hari minta kila sedang biang paling ida air corning ka bateng iki pe lada ciam ba pimtre
hak bak hadu ka sinong ru kam tre su bani ron kat bak pi ti kumba kalong mentai ila sedang banwan yang bat warning jo ka sinong ka warning ke bangi ai ki kam dei ke ba ke bangi maham andai ke ka counseling kalong haka dur jong ka counseling an pen su thu ye ki ba kat badang im ni ron kam ke tre lang ka sinong bat kinong song sinong la da don tang wei ni arong song sinong bum tre ban sim menta haki kam pen roi kan ktai ka sinong